Sa shisien pat kane ka por ka mynta nga pdiang sngewbha ïa phi uwei pa uwei baroh sha kane ka channel jong ka Potternet ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha kane ka por kaba mynta. Ïa phi kiba sngap, kiba shahshkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei, nga ai khublei ïa phi baroh ruh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nazareth. Nga ngeit ha kane ka sngi ka long ka jingkyrkhu ïa phi haba phi sngap ïa kane ka ktien. Nga don ïa kane ka ktien kaba kmen na ka bynta jong phi. Nga don ban ai jingmut ïa phi lyngba ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit kane ka ktien kan da long shisha ka jingmyntoi ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Te dei nangta ha kane ka sngi nga ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa phi, nga ngeit ba U Trai un leh ïa ki kam ba ha ka jingim ka jong phi. Nga ngeit ha kane ka sngi U Trai shisha un da leh ïa kita ki kam kiba khraw kiba phylla haba phi ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Bad ka jingkylli jong nga ha kane ka sngi ka long, hato phi kwah ne em ban manbha bad ban kharoi? Phi kwah ne em ban manbha bad ban kharoi? Uei u bym kwah ban manbha bad ban kharoi? Uei u bym kwah ban seisoh ha ka jingim ka jong u? O, nga tip ma nga ne mano mano ruh ngi kwah beit ban ïohi ïa ka jingmanbha bad ïa ka jingkharoi. Phi kwah ban ïohi ïa ka jingmanbha, ka jingkharoi ïa lade, ïa ki khun ki kti ki jong phi, wat ïa kita ki pateng kiba nang wan. Phi kwah beit, phi ïatrei shitom haduh mynta, ka daw ka long namar ba phi kwah ban ïohi ïa kata ka jingkharoi bad ïa ka jingmanbha. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi, kane ka sngi ka don ruh ka ktien ka jong U Blei kaba hikai ïa ngi kumno ba ngin manbha bad kumno ba ngin man roi ha ka jingim ka jong ngi. Te dei nangta u Joshua u ai ïa kine ki kyntien na ka bynta jong ngi, ïa kaba ngin sngewthuh ka mut kumno kane ka ktien bad kumno ngin leh ba ngin kharoi bad ba ngin manbha. U Joshua u ong kumne, Joshua lynnong banyngkong ka dkhot ba 8 ka ong kumne: Wat ai ba kane ka kitab ka hukum kan jah noh na ka shyntur jong me, hynrei men ïai pyrkhat ïa ka sngi sngi, khnang ba men ïoh sumar ban leh katba kum ïa baroh ba la thoh ha ka, naba kumta men roi ha la ki lynti, bad kumta men manbha. U Joshua u ong ïa kane ka kyntien, u hikai ïa kane ka kyntien, u ai ïa kane ka jinghikai, u ai ïa kane ka jingai jingmut ka jong u. U ong lada phi kwah ban kharoi bad ban manbha, kaba nyngkong eh ka long ba phin kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Wat ai ba kane ka ktien ka hukum kan jah noh na ka shyntur ka jong phi. Kren ïa ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi. Lada phi kwah ban kharoi bad ban manbha, lada ha ka kam ka jong phi, lada ha ka jingtrei ka jong phi, phi i ba ka long suki, lane ba i kumba kam ïaid, lane i kumba kam long, hynrei kren ïa kito ki kti ki jong phi. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, wat ai ba kane ka ktien jong kane ka kitab kan sangeh noh na ka shyntur ka jong phi. Kren ïa ka. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, Deuteronomy ka lynnong 8 dkhot 18 ka ong: Kynmaw me ïa U Trai uba U Blei jong me. Ka mut phi hap ban kynmaw ïa U Trai uba U Blei jong me. Namar dei ma u ba ai bor ha ka kti ka jong phi ban ïohspah. O, u dei U Blei, kren ïa ki kti ki jong phi ha kane ka sngi. Ong Trai, kine ki kti ki dei ba me me la kyrkhu. Kren ïa kane ka ktien, ka kitab, ka hukum ka jong U Trai. Wat ai ba kan sangeh na ka shyntur ka jong phi. Kren, ïathuh lypa ba kine ki kti ki jong phi. U Trai u ong, to kynmaw me ïa U Trai uba U Blei jong me. O, nga kwah ban pule kata ka dkhot. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, hynrei to men kynmaw ïa U Trai uba U Blei jong me, namar long ma u ba ai bor ïa me keiñ ban ïoh ka spah. Te U Blei uba ai bor ïa phi ban ïoh ïa ka spah. Kren ïa kine ki kti ki jong phi. Ong, kaei ba nga trei kane ka sngi, kaei ba ngan ktah kane ka sngi, kan da kylla long beit ka jingkyrkhu. U Blei kyrkhu ïa kine ki kti ki jong nga. Wat lada phi i beit ba ka jingtrei ka jong phi ka suki, kumba ong ïa phi, ne i ba kum kam long, hynrei kaei kaei kaba phi trei, kaei kaei kaba phi leh, kren ïa kine ki kti ki jong phi. Ka Baibl ka kren ïa kata na ka Deuteronomy. U Trai u kren, u ong kumne, Deuteronomy 28 dkhot ba 8. U ong kumne U Trai, u ong kumne: U Trai un hukum ïa ka jingkyrkhu halor jong me, ha ki thiar jong me bad ha kiei kiei baroh ba me ktah da la ka kti. Bad un kyrkhu ïa me ha kata ka ri ïa kaba U Trai U Blei un ai ha me. U Trai un kyrkhu, un hukum ïa ka jingkyrkhu ha me. Ba U Trai u la dep hukum lypa ïa ka jingkyrkhu ba kan long halor ka jingim ka jong phi. Ta ka daw dei ba phin pdiang beit, namar U Trai u la dep hukum lypa ïa ka jingkyrkhu. Ta daw ong pdiang ïa ka jingkyrkhu, ong nga pdiang Trai ïa ka jingkyrkhu ka jong me. Ba nga tip ïa kaei kaei ba nga ktah da ka kti ïa kane ka sngi kan long kaba la kyrkhu. Phi ktah lehse u steering jong phi, phin ïaid kali, long ba la kyrkhu ïa nga ha kane ka sngi. Lada phi rah bal sha lane phi trei, phi sait tiar, phi sait ja, jaiñ, ong kane ka kti ka jong nga ka long ba la kyrkhu kane ka sngi. La phi don ki dukan, la kano kano ka kam phi don, la phi dei nonghikai, la phi dei ki khynnah, la phi dei kino kino, phi pule phi thoh, ong long ba la kyrkhu ïa ki kti ka jong nga kane ka sngi. Wat ai ba kane ka ktien ka hukum ka jong U Trai kan jah na ka shyntur jong phi. Ïathuh lypa ïa lade ïa kaei kaba U Trai u kwah ban leh ha ka jingim jong phi. Pdiang ïa kaei kaba U Trai u la leh. Namar ïa ka jingtim baroh U Jisu u la dep kit ha ka diengphna. Ka dei ïa phi ban shu pdiang beit tang ïa ka jingkyrkhu. Wat klet ïa ka ktien ka jong U Blei. Kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar U Jisu u la dep kular ïa u Abraham. Nga kwah ban ong ïa phi, kam kut tang ha ka Testament kaba rim, hynrei wat ha ka Testament kaba thymmai ruh ka ong kumta. Oh, ka ktien ka jong U Blei ka ong, Hebru ka lynnong 6 dkhot kaba 14 ka ong, da kaba kyrkhu ngan kyrkhu ïa me, bad da kaba pynroi ngan pynroi ïa me. Shisha U Trai u ong, da kaba kyrkhu ngan kyrkhu ïa phi, bad da kaba pynroi ngan pynroi ïa phi. Kren, ong Trai, me la kular, me la kular ïa nga Trai, da kaba kyrkhu men kyrkhu, nga pdiang ïa kata kane ka sngi. Bad da kaba pynroi men pynroi, nga pdiang ko Trai ïa kata ka jingpynroi ka jong me. Kren ïa kane ka ktien ka hukum man la ka khyllipmat. Wat ai ba kan sangeh ka ktien ka jong phi ïa kaba kan kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Kren kano kano, phi pang, phi shitom, phi don jingeh jingleh, kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Wat ai ba kane ka ktien jong U Blei kan sangeh na ka shyntur ka jong phi. Kren, kren, ïathuh ïa ki briew shaphang U Jisu. Kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba phi la tip. La phi tip tang katto katne ruh, ai lut ïa kata ka katto katne. La phi la tip shibun, ai lut ïa kata ka shibun. Ïa kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ïathuh sha kiwei de ïa kata kaba phi la ïoh na U Trai. Wat ai ba kane ka ktien ka hukum kan jah noh na ka shyntur ka jong me, hynrei to pyrkhat ïa ka sngi ha sngi. Ka dei ïa phi ban shu pyrkhat beit. Oh, ki jingkular ka jong U Blei. Ani, ki jingkular ka jong U Blei. Nga pule nga ka don haduh kumba 3567 tylli ki jingkular. Lehse da phi pule ma phi, lehse kan kham tam ruh. Ïaroh ïa U Trai da ka long kumta. Oh, pule, oh Trai, ka ktien ka jong me ka ong kumta, ka ktien jong me ka ong kumta, ka ktien jong me ka ong kumta. Pyrkhat sngi ha sngi ka ktien jong U Blei. Pyrkhat sngi ha sngi ruh shaphang U Blei. Ka jingïeit ka jong u ïa phi, ka jingisynei ka jong u ïa phi, ka jingbha ka jong u ïa ka jingim ka jong phi, ka jingleh sbun ka jong u, ïa ka jingpynim kaba u la ai phi. Pyrkhat, ïai puson ïa ka ktien ka jong U Blei. Sngi ha sngi, sngi ha shuwa phin thiah ruh, oh, ainguh ïa U Blei. Phi khie mynstep, ainguh ïa U Blei. Phi ïaid baroh shi sngi, ainguh ïa U Trai, pyrkhat shaphang U Trai. Oh, sngi ha sngi, ka mut ym dei ban sangeh ban kren, ym dei ban sangeh ban pyrkhat ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad dei hangta kwah ban ong ïa phi, ym dei tang ba phin kren, ym dei tang ba phin pyrkhat, hynrei ka dei ïa phi ruh ban leh ïa kaei kaba phi la tip. Phi dei ban leh ruh ïa kata ka ktien ka hukum ka jong U Trai. Ïa kaei kaba U Trai u hukum ïa phi, phi dei ban leh. Lada U Trai u kren ïa phi ban kylla kaba mut, kylla noh. Lada U Trai u ong ïa phi ym dei shuh ban bam kito ki jingbam ki bym long kpu, ïeh noh kumta. Lada U Trai u ong ïeh noh to ka sikret, to ka kiad, to ka drugs, ïeh noh. U Trai u ong sumar ïa kata ka hukum, leh ïa kata ka hukum. Oh, lada phim mlien ban leh kane katai ka kam thok, kam shukor, ne ka kam kaba pynsniew ïa kiwei, ne pynsniew ïa lade, ki kam ki bym long, ki kam shisha kiba phi tip ba ka pynsngewsih ïa U Blei, ïeh noh ïa kita kiei kiei baroh. Ba lada ka dei ïa phi shisha ban kylla ka mut, kylla noh, wat leh pop shuh. Lada ka dei ïa phi ban leit sha ka um ka jingbaptis, leh noh ïa kata. Ym dei tang ba phin shu kren lane ym dei tang ban phin shu pyrkhat, hynrei ka dei ïa phi ruh ban leh ïa kane ka hukum ka jong U Trai. Ngan pule biang sa shisien ha kane ka por. U Joshua u ong kumne: Khnang ba men ïoh sumar ban leh katba kum ïa baroh ba la thoh ha ka. Ka Baibl ka ong khnang ba phin ïoh sumar bad ban leh. U Jisu u ong ïa kata, u ong lada phi ïeit ïa nga, to sumar ki ktien jong nga. Nga pule ïa kata, Ïoannis ka lynnong ba 14 dkhot 15, u Jisu u ong. Te nga kwah ban shu pule ïa kane ka por. Lada phi ïeit ïa nga, to sumar ki hukum jong nga. Nga ruh ngan duwai ïa u Kpa te un ai phi ïa uwei pat u nongpyntngen uban ïai sah lem bad phi ha la karta. Ïa u Mynsiem ka jingshisha keiñ uba ka pyrthei kam lah ban pdiang naba kam ïohi ïa u lymne kam ithuh ïa u. Phi hynrei phi ithuh ïa u namar u ïai sah bad phi, un long ruh ha phi. Haleluia. Ngam ïeh noh khunswet ïa phi, ngan wan pat ha phi. U Jisu u kular ïa kata, u ong lada phi ïeit ïa nga, sumar ïa ki hukum ka jong nga. Bad lada phi sumar ïa ka hukum ka jong u Jisu, kaei kaba jia? U Trai u phah ïa u nongpyntngen ha phi, ba une u nongpyntngen u dei ruh uta u Mynsiem ka jingshisha keiñ. U Mynsiem Bakhuid un wan ha phi, un kyrkhu ïa phi, un hikai ïa phi, un guide ïa phi, un ai ïa phi ka jingstad, un ai ïa phi ka jingshemphang, un ai ïa phi ïa kata ka jingtip, un ai ïa phi ïa kata ka jinglah, un ai ïa phi keiñ ïa kata kaba phi bym lah, un ïarap ma u keiñ namar u dei u nongïarap. Te dei hangta sa kawei de, U Jisu u ong kumne, kane lynnong ba 14 dkhot 23 ka ong. U Jisu u la ïathuh bad u la ong ha u, lada uno uno ruh u ïeit ïa nga, un sumar ïa ka ktien jong nga. Te uta U Kpa jong nga un ïeit ïa u, bad ngin ïa wan ha u, bad ngin ïa sah bad u. Oh, uta u bym ïeit ïa nga um sumar ïa ka ktien jong nga. Bad kata ka ktien ïa kaba phi ïohsngew kam long ka jong nga hi, hynrei ka jong uta U Kpa uba la phah ïa nga. U Jisu u ong lada phi ïeit ïa nga, phin sumar ruh ïa ka ktien ka jong nga. Bad u kular kane kawei, u ong, te uta U Kpa un ïeit ïa phi. Un ïeit ïa phi, lada phi ïeit ïa ka ktien ka jong U Trai. Oh, lada phi ïeit ïa ka ktien U Jisu, U Kpa un ïeit ïa phi. Bad ym tang ba un ïeit, u ong, ngin ïa wan ruh ha phi. Ka mut U Kpa, U Khun, U Mynsiem Bakhuid un wan, phin long kiba dap da U Mynsiem, phin long kiba dap da U Trai, phin long kiba dap da ka bor, phin long kiba dap da ka jingpynsleh. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, uta u bym ïeit ïa nga um sumar ka ktien jong nga. Bad kata ka ktien phi ïohsngew kam long ka jong nga hi, hynrei ka jong uta U Kpa uba la phah ïa nga. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Lai tylli ki phi hap ban leh, kawei ka long, phi hap ban kren ïa ka ktien. Ym dei ban sangeh, kren, ïathuh lypa ïa U Blei u la kular na ka bynta jong phi. Bad kaba ar ka long, puson ïa kane ka ktien, pyrkhat ïa ka sngi sngi. Bad kaba lai ka long, phi leh beit ïa kaei kaba U Trai u ong ïa phi. Kum nga la ong mynta, leh ïa kaei kaba U Trai u ong ïa phi. Wat nym pyntud lane wat nym pynsuki, wat nym ong ngan sa leh pat. Lada phi ong ngan sa leh pat, ka jingkyrkhu ka ong ngan sa wan pat ha phi. Oh, ka jingkharoi, ka jingmanbha ka ong ngan sa wan pat ha phi. Bad lada phi delay, phi pyndelay hi ma phi, phi pynsuki hi ma phi ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. U Joshua u ong, u ong ïa kine ki kyntien, u ong ïa ngi ha kane ka step kaba mynta, u ong ïa ngi ha kane ka por kaba mynta. Oh, nga da sngewtynnat, pule biang sa shisien, ka ong, wat ai ba kane ka kitab ka hukum kan jah noh na ka shyntur jong me, hynrei men ïai pyrkhat ïa ka sngi sngi, khnang ban ïoh ban sumar, ban leh katba kum ïa baroh ba la thoh ha ka, naba kumta men roi ha la ka lynti, bad kumta men manbha. Kumta men roi ha la ka lynti, bad kumta men manbha. Trai u la dep kular lypa ïa ka jingkharoi bad ïa ka jingmanbha ha ka jingim ka jong phi. Leh ïa kine ki lai tylli kiei kiei. U Trai un leh beit ïa kaei kaba la dep kular. Kaba U Trai u la dep kular ka la dep don lypa ha ka jingkhang ka jong phi. Sa tang ba phin shu plie beit, kan hap beit, kan rung beit hapoh ka jingim ka jong phi. Ka la ap lypa, ka la tied jingkhang lypa. Ka dei sa tang ïa phi ban pynkohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi kane ka por mynta, ba phin ïoh bor, ba phin sngewthuh ïa ka ktien, ïa kaba phin kren ïa ka ktien, ïa kaba phin ïai puson, phin ym klet ban ïai puson, ban ïai puson, ban ïai puson ïa ka ktien. Bad kaba lai ka long ba phin ïoh bor ban leh ïa kata ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta, ngin ïa duwai. Trai, kane ka por nga ainguh ïa me ko Pa, ngi ïoh ïa kane ka jinghikai kane ka step. Lai tylli kiei kiei ko Trai, ïa kaba ngin kren ïa ka ktien ka jong me. Trai, ba ka shyntur ka jong ngi kan ïai kren bad ïai kren. Bad ai ba kine ki khun jong me kin kren beit tang ïa ka ktien jong me. Kin sangeh noh ba kren ïa ka ktien jongno jongno, lane ban ïathuh khana shaphang jongno jongno. Kin ïathuh khana tang shaphang jong me. Kin kren tang shaphang jong me. Kin kren ïa ka ktien ka jong me Trai. Ka ktien kan ym sangeh ban kren ko Kynrad ïa ka ktien ka jong me Trai. Ai ba ka shyntur kan kren beit. Nga duwai, nga kyrkhu ïa ki khun ki jong me. Bad ym tang kata, ïarap ïa ki ko Trai ba kin puson ïa ka ktien ka jong me sien ïa sngi. Kin puson ïa ka ktien ka jong me sien ïa sngi. Bad ai bor ïa kine ki khun ki jong me ko Trai, ba kin ïoh ban leh ruh ïa kata ka ktien ka hukum ka jong me. Ba kin ïoh leh ko Trai ïa ka mon ka jong me. Ba kin pynkohnguh ïa lade ko Trai ha kane ka ktien kaba im kaba khuid ka jong me. Trai, wat nym shah ba kano kano ka bor jingdum, wat nym shah kano kano ka bor bymman kan teh kan khum, lane kan pynmatlah, kan pynthame. Kine baroh kin kynriah lut. Haleluia, ha ka kyrteng ka jong Jisu. Kano kano ka bor ka jingartatien, kano kano ka bor shisha jong ka jingbymngeit kan kynriah noh mynta ha ka kyrteng U Jisu. Phin ïoh leh beit ïa kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka kren, ïa kaei ba ka ktien jong U Blei ka hukum. Phin ïoh leh ïa kata. Bad U Trai u ong, ngan da kyrkhu shai phi. Phin da kharoi, ba phin da manbha. Haleluia, ha ka jingim ka jong phi. Trai, me la kular, A Blei. Trai, men leh ïa kaei kaba me la kren. Me dei U Blei u bym ju kylla. kylla. Me dei U Blei ko Trai u bym ju lamler. Me dei U Blei u bym ju shukor. Ïa kaei kaba me la kren ïa kata men leh. Ïa kaei me la hukum ïa kata men pyndep. Nga duwai ïa ka jingkular ïa kan jia long ha kine ki khun ki jong me. Nga duwai ba ka jingkyrkhu ka jong me, oh, kan da long ha ka jingim jong kine ki khun. Naduh mynta ka sngi ïa phi kiba sngew kyrduh ha ka jingim, ba dap ram dap shah, kiba don jingeh jingleh ha ka ïing ka sem, kiba don ïa ka jingïaleh ha ka kam ka jingtrei, ha ka koit ka khiah, na dong sha dong. U Trai un leh ïa ki kam ba phin ïai kren ïa ka ktien, ïai puson ïa ka ktien, leh ïa ka ktien ka jong U Blei. U Trai u kyrkhu ïa phi. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen bad amen. Amen. Thank you, Jesus. Trai un kyrkhu ïa phi. Trai un leh ïa ki kam ba ha ka jingim jong phi. Leh beit ïa kata, sa shu peit na lada U Trai um leh tad. Trai un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïashem biang lashai ka sngi, khublei shibun.